Ujisu ulami nakata ka kamra ka bahaneng. Unlet sekat sama ni. But utip ro balasay kasi. Kanday ka jingya lenti yang bangan nam yo shoban ya kendo bat kini kibada ki students ki jonga. Lais nam ngalahikaya ki sapang kaniga ktien wang kupa. Ya kata ka bamalaay hanga. Kabau ya anes ukuran satay sakmat bar uang ni kini ktien kabangi ngilap ang to. Ha ka menengkong uladan utau ktien bat utau ktien ulalong ubelay kan mau ya ka ka bangilay keren mana ka sedang uya anes ukwa ban proof bau jisu ulang ubelay utau ktien ulalong ubelay baru jisu ha kata ka por bo duai kata ka jing duai ta ka meruang kopa ya kata ka ktien ka ba memala ai hanga uang gumno ngala IT haki ukpau ai kata kektina ketiga jong jisu jisu long responsible ban educate ikitaki katwe ngut ki badana kata porang kat padu badlok be it ang ka gospel ka jong Yohanes kalanong maning katu kada kala nang bakat nyo kada kat ba prau ang gumno ya kata kerkom keren ngejong bangang ala IT haki kawan kektian kebo John Calvin Wong ketika self manifestation of Jesus Christ about the word hakalong renyang gejong ndai tangka ketian kebakaran Henry hakaran yang gejong barokaway yo iba yang tangka ketian gejong belai man kapor ba kita ki senran ki pek yu jisu ki yo i hakawai pa kaktian nganong epe ki yo i ya ublay ladanga kwa bandang ke jinge dei par ublay dei tang leng ba jong jisu Christ ubadai uta o I am but chisien ba pilai kendo yu jisu Christ pilai asyam ba ublay but chisien ba pila accept yu jisu Christ pi la accept yu ublay Henry kadang tang ada way jing sisa nama balai pada bu Jesus Christ one in between balai ngemi kendo baju balai kan mau ya kan jing sisa ublay ulang bokoi ban mamanga ngalong beri bapak kumno manga beri bapak ngalak banyak kendo baru balai bahang kalang impossible kajingnya dei jangan baru balai kalang betang leng bau Jesus Christ dah kajing yap kajong lor keding pernah bau play unami isu iwa pop ka jonga dena tagadabo jisu ka nga poro duay na batala jong kisenran ya ka ktien ngala ai ki ngala hikay ki kadega self manifestation daga renyang ka jonga nrei open board itu ki ktien nga baang ngasip tieng ya ka pertay napakim long syo jong pertay bat kan mau ya ne o Yohanes ukren bau jisu naduk ba sedang hi syemdei jong kane pertai upan chai ba hagalan nang meningkong Yohanes uya to ingi bau ta uktien ulakan jada sepang jong jisu Christ wan jisu bar wan syemna igi jinglong do kabamut syemdei na ka jong kane pertai bahkan mau ya kane anda haba kita ki senran ke jong like not your way wala let not bat ka pertai utate ulalet bat ka pertai dan eru ema ka konteks jangka ne ko jisu hang ne ukuran namarula ina ya ka ko jisu la hikaya ki laisnap jisu ulang utau pedeng ha pedeng jong ulai bat jong nong po ya ka ketiga jong ulai bo khoi jisu bat leng ba jong jingyap jong deng phana utan ya ketiga jangan nong pop upanyas nok lang at ketiga jong play kata di ke jingya day kabangangala ban yo baru play lang mau Jesus Christ ngam dan dor ngam dan hak daladi mereka di ke jing it ba kabo Jesus yap alor jong adeng pana ke jing long willing jong oe kata ban penem yo brewa jat baram ubakomanga baru bakomapi log bay
ang hang tu shu jisu dwai gum no ki kim long shu ken na ga jong ka ni ka perthai hendrai pan ban kai ka baja kata ka perthai ka la shon ye ki philosophy jong ka Hellenistic ka bo Janus Upanishad ka lanang manikong ka khat ka basan ka jing shai persha ye ka jing dum Kaya ka bu Janus ukwa ban ba kibruken so thot lang ba jong ka jing shisha hang ne ka long ba ka jing dum uyang utaus im jong ka jing dum hi ubaman hendrai ujisu ba de udeus im jong ka jing shai uyang na ta jonga baru uyang na ta jongi bat menta kumno ba ka jing dum kan angsep ye ka jing shai Lok pe it kadai ka bak pen kan ma ka jing em ka jang a ba jong pe Shapang ka jing yo jong yi yu Jesus Christ bangin dan ka ta ka jing dai ka jong yi bat ublai Ndri kan ma ya kan ne kam dai ka man jong ubreo Ndri ka dai ka man ka ba pla ka jong ublai ka dai ka doctrine ka balakran do John Calvin ma phi sngap ini ko khubor kam dei ka mon ka jong phi ublei ula tip la pa phin sa sngap bat ula tip la paru na ka banta jong no bo un sakhat ka gospel ka shithi ka jong Paul sikinong rom galanong ba pra ka khat ka ba life ho ka yatho yangi snotanat pa shapang ka glorification ka jing pandon borang ya kita ki bo play ula dep thmu la pa But hang ni ro Jisu ha ka jing dwai ka jong o u dwai ka jing dwai o ang ha ka ta ka jing dwai jong o ka ang kum ne ka ne te ka long ka jing em bom jukut bakin yo itho ya me u blai bo si sha tang me hi but you Jesus Christ you wa me malapha This is eternal life Kan ma ba buan nangingi struggle hidal de Henry wangum no bakin yo ito de tip kan ma ba ga ta ka kti bakin yo ito ublay ba sisa tang me hi bat yu Jesus Christ yo ba me malaphan lok pe it bengin yo ga jing bom chukot kan ma ba kam de ga jing le Henry de ga jing ai Bat ka jing ai ro kam dei ka jing la ka jonga ka dei ka jing ai snob ha ka jong ublay bangangan lan ya ka grace bangangan snol to e ka jing ai ka jong Jesus Christ kam dei ka bangala na la de ndre ka dei ka ka bala tmula pa ka jing pla ka ublay u ai ha ka jing em jong gibreo bat ka dei ka bangangan nget ba kam dei ka jing la ka jonga e ka jing la ka jong ye ndre ka dei ka jing tmula pa Kabo Jesus Christ uladap mula pa Bayi kita kabo ulaman Upan long eki ban yo ikajing imbom jukut Kaba sisien bang ngingila yo yu Jesus Christ Kumunong panem Ngim arta tien ban yo ikajing imbom jukut Kata di ka beauty ka jongka But Kumangalang na ro sedang mene Namar bo John Calvin Ubade ka nong rem yangi ke bara Wang ini kitian Salvation is being taken care of by God Kan maa bahaya kata Do not fight for your own salvation Wat nam yalet mahi mapi Wat persanghi da mapi Hindi ka promise Jong kata kitian kabukpaw la ay ukon Ukon ay hek apostol Ki apostol ki ay hangi kibangit Bat ngi claim ya kata Bat ni yo ro ye kata Sho lengba jong gane kebenta ka bangala keren mentan pin kan mau ye gane ba kadek election ong John Calvin kadek election ngajong blay yang abangan keren hang ne menta ka met ro hakane ka sngi ka banga keren hang ne ro ngatip kadek jingjiet ka jong blay Bat ye pigi bele gitar ke penan kami ke bro kadek election ngajong blay
You are being elected by God. Ketika man ke jong boleh banjit ya pe. Ngisong sen ban perkat pada nak kata jong Judas. Balai ban predestin ba onja komta. Nreu Jisu yu ongi takiktian balada thok lepa ban pendat ia kata ka banja ban dio. Laram dan Judas takamod Jisu lano ro kanam kut kata ka jingem ko jong o. Dei ban dan mano ban pendat ia kata ka jingja. Dei pin keli yang ate se poi Judas ngaro ngamla ban coba. Pada kau ikat sengi, you John Calvin. Dan gibru berkeli sibun ke jengkeli oh. But kau ini ke jengkeli berkeli John Calvin kalong. Haswa apa boleh nusnai kan ke pertai boleh ayu boleh. John Calvin ujubah beruang. Hakabakum kata kapor boleh buan kamban snai. Ya kedujak. Nak bentar jong gibru ke buan jengkeli palan. Utari John Calvin ngarung am dan jubah ke siti ke jong upal ke nongrom ya tu pangalang berubah jatam nre namar bangadan uji supres ngayot ke jingai tak ke jingai ke jong o nganjio berubah ke jingai mo cukup nama apa tin me pigi badon ki yang kisam ke jong pe lada pisem ya ka final decision ke jong pe ndai tang bantip barakot ngitip lut Yesus Kristus. Mereka badan kam galong, ya kata kektian itu, kabadai ke intimacy, kata ada ke relationship, kabamangi ngidan baru mulai. Kelamu Yesus Kristus, nginam lak banyak syam badu.